Kani kabangan hikaya pimenta. Ay kertengnya ka ngan Kren ya hapi di kidak Jingthoh. Ngan Kren hapi di kidak Jingthoh. Tekani ka benta kabangingin ya puson lang hakani ka step. Pinchem hakashiti upol kinong Rome kalenong gabisipaw gadakot kadnyong. Kumta ka jinget kawan dakabayo snow ya kakubor. Kabayalap yaw Chris. Ka jinget kawan dakabayo snow ya kakubor. Kabayalap yaw Chris. Ngakan mau ha ki jinglet lenti jongi siya ki babon ki jaka ha ki por kumbashi pau na katsan snem menshwa ni sngongo shibon bha ya ki Jingthoh ki bashai ha ki signboard ki maurel ne ki motmail ki babatai yang i hangno bangi don bat sakatno kadang jungai kalenti yat ka jongi wat mentaru hangne ha kane ka jaka ka bangi long jingeseng ka revival hub ka jongi don ki ba ong mangi don ka man don ka signboard ka ba kham he ante khmat namar ba ki breu ki ya kulmar ya kalat kalenti ban rung shane tinamar kata ka signboard ka Jingthoh kalong ka ba kongsan ba sisa katno kan long ka jingkulmar ladaki Jingthoh kim shai ne don bala pendam penluit ya ka ei ka bala bu ya ka ei ka bala tho ngakan mau ya ka sin ka baningkong banganya kali ha ka sorba Delhi ndai bangalanya kali laslam ala sunang nang katto kat nepor lapoi ban kwa banya ha ka sorba Delhi ti natip ya ka surok ka bami na ka yin ka bangi ngisa banlay tan si kikatu kat ni ki jaka ki ba kamajan ki bangi ngil jumlin tekat badang don ki ba batay ya kalenti ya ngam sngo salya bat ngala banya ay kakali watla ta teng nga kulmar jingmut pan nga siru ya kajingbun ki kali kajing ya tenro bat kajing hairstead kajongki tenre ya kaway kasngi ya syong kalilang tang mga bat ilok jonga Pastor Sharon. Tingila day ban let ya siya ka jaka ka ba ngimpat na tikna baha. Bat kumta hagijigi por ngaong fish folk hat san snem menshwa. Ngiara da ka map. Kabala khalyap bon sertap ha. Chisin play la da be kala air la tap lut ya ka yet kali bro koy. Tikat badang ya day kata ka jingpet naka map bat kalenti ka bangi ngiyat o ngisngo suk mensin des ngo khan mengi anang manya kali ha ka sarba Delhi kumno ni shem ba ki Jingthoh ha kalenti yat kata kim ha kitu ki benta jong ka surok ti ki Jingthoh ha kalenti yat bat ka map ka jongi kim ya hap shu bat hangta ngisngo tho bala bakla lenti tenle kumno lahap ya kali sakat ubadon bat jan ya king klong penban uwaiti ukdo ha istarap uang let sakani kaliang sakadiang alani sakamon bat uwai pa uang ha nei istarap penibat sakadiang pinget yano I kumbaki kwa ya rap ne ki shu kwa tang pan pentanam jabieng yang imat ki kwa bangin yamai don ki bala ban ong bakata ka jing kam don shu menta balai namar ngilayo ya ka jingker khu jong ka GPS navsat lani navigational map haki smartphone ki jongi tanrengi shemba wat kata ka map haka phone kapoy alam panban siya kilinti bamla ayat kali namar lakut ka surok ni bagaday ka one way nilangat bunsin, ang pa'y kani kalantiban niya, niya nakakali, kasurok,
kebahe bah kalanang rit kalanang rit kalanang rit kalanang rit bara bakhaduk poi plau ying kibreu ni GPS bong yat bet lapoi pleng wat la don ki Jingthoh ki basai habadang dehi ki jaka bangimpat juyat ni kumpoi rumah penban syaka jalenti hasnong nongwei kibreu ngi thnum baki bakla ka GPS map ni le se bangim don data syuk ni ba ngiladu ya ka network ka jongi hanrai ha ka bakut mla ban len bakum kibreu ngim shai khmat bat ngim yo i teng teng ya ka ka ba don hakmat jongi don ka por bangim sngo kumba ni sngo kumba ngim don ka man de pet iki Jingthoh namar ngitip khamba ya ka linti ka bangi ya hanrai kulmar penban arsha poi kumba ong kaktin mot fran shaklau literally poi shaklau ni mut ban let shayo ni poi shaklau ndai besu ong da poi shisha da pet khlau ublei ubatau yang ni utip ha bangi long ki bakul mar jengmut hakas go start pat big kale tasngeng tangba he nia bet bat kumta ublei ukner yala kakti bantho yaki shipho hukum hakim mauling knyap bau IT how Moses ba on sneng on krau on hikai on penbet bat on adong yaki kon Israel jayu kila yo sundan de Jingthoh ke jong ublei kila dei ban chu ko ngo bet henrei ka mangkarong bat ka sadla ubreu kala pelong yaki babon naki ban lindet bat man minti yaki an ki adong ki nisan blei bat kila liat biang haka jingsha te merau syaduk syari Babylon haka ni ka benta haka sin ka baar syaduk syari Babylon sin ka beningkong tang hari Egypt ula pa yaki nong yacho lupa yaki nong hikai yaki nong syarai baki kin yalap kin hikai kin sneng bat kin kring yaki henrei jur penban ka samsia bat ka satar mensiem haki babun nda ongkum ta ndai bingi kren yaki jat benriu ki bajngai bahanangi sko kumangi kren yaka jat benriu jongi ngiru ni samsia ni satar ni rendang ni menti ni long ki bamsha hikai tiendam isu kuman poi shanu hakaya ka babyang ublei ula phano sejala ukon jong u na beneng ban hikai ban penbet ya ka kuri ya ka kenriang mutlop jong kibreu henrei bon hi ubad mudui bat uba ben bat uba wat dong penban ya u kat hado ka bakut swabon kiu ya ka ding na u Jisu yeng na loru lom olip badu pet ya ka nongba Jerusalem badu jauh umat udah yam na kabenta jongka long bahaka wei ka sin kinot wat ban tunjuk ya utrai Jisu da ka baki ke patan ya ka reu auria ban lentem mau ya ka namar kilap baka yangat haka pop klim bat haka taka kentiru uneu blay utrai Jisu ola dem ban pro Jingthoh ayu hamadan kemban pen idak baka ka baka an kamla uhi un sependep halor kadingna amen u plasai ka gospel Yohanes kalenong ka bakat sao ka dakot ka bapra u ong ngalong mga kalinti ka jing shisha bat ka jing im andanu bala banwan syaukpa latang nanga Ndan ubala banwan syokpa latang nanga latang danga shisha ublay upna bonjat kidak yang ni kibreu bangin peipang ya ka linti jong ka jingyat ka jongi hakani ka jingim bada ka protei ka bamenta na penengkat kita ki babun kadon ka wei ka dak Jingthoh bang akwa bang ini solok lang hakani ka por bat kata kalong kato ka signboard
Lani ka dak Jingthoh balas din hakli ka dingtna hakabalasak nartna yautra Jesu kani ka Jingthoh Yones lenong kat kendai ngan penpuli pi naduk ka dekot kat kendai haduk ka ba ar tu ar upilat ulatho ya ka Jingthoh ka ba ong u Jesu unong Nazaret usim ki jiu Bad ula pakwa halor ka dingtna. Sibun ki brio ki la puli ya kata ka Jingthoh. Namar ka jaka hakabala sa nartna yau Jesu. Kalong hajan ka nongba. Ka Jingthoh kalalong hakiktin Hebrew, Latin, bat Greek. Kmi ya kanih ne. Kathi ka bananeng ka Hebrew, kani ka ba hapdeng da ka Greek, bat kani ka ba harum ka Latin. Tiki rangba lingdo kilalit ong yu Pilat. Wadam tho kumta usim ki jiu. Hanrei tho uniu brio ukam bau long usim ki jiu. Pause u Pilat ula jubahap yaki. Yakai ka bangala tho ngala tho. Balai mo balahap day banda tho kumta. Bat kataru hadin jinlai jat ki kentin. Balai bakani kala pendik pensim yaki rangba lingdo. Balai baro saul teli ki gospel Matius, Marcos, Lucas, Yohanes ki Kren ba sapang gani ka dak Jingthoh halor ka dingtna. Hato gani ka long ka jingpen bana ublay. Sapang ka ka bala one lap yalau kun jong u. Halor ka dingtna. Ni ka sulong tang karukom le kinong room. Haba ki pinchitom ya kinong kam snew hakitukipor. Donar tali ki jing shisha ki papaw ting Kren nakanika Jingthoh kabalasa hakre ka dingtna u Jesus Christ. Kabaningkom ka jing shisha. Amdan mano-mano bau blay unum pendan kam. Amdan beriu mano-mano bau blay unum tre ban pendan kam. Ula ukloy ban pendan kam yano-yano. Snob ha kan mau. Bakani ka dak Jingthoh kala tre kam tang hapo katu kat nipor hadin baladet ban tho ban wa yaka. Ka Bible kaya tho yang iba hadin balasa nartna yau Jesu but arngut kirunar la yo sngo kan san yaka jingkro jong uway na kita kinong kam snew. Hapdeng ka jingkordit ka bamdan pertaisyo. Haswabong dekut mensim. Ola perta kat bakum ka gospel u Lucas kalenong ka ba arfly dekut saufuar. Kikentien kiba ongkum ni ko try. Token maulem yang anda me poi hakahima ka jong me. Snap hai kita kikentin. Ko try. Token maulem yang anda me poi halaka hima jong me. Snap ha. Shaskor. Pelet jingmut. Sim lalinyar. Amen. Yarap lemli yangi. Ula pertatik kumu syakri hakmat lauken rats Sengap ndai bau demand, ndai bau kentu, ndai bau hukum, handai ukro bau Jesu unken maulem ya anda utrai on poi halaka jong kahima. But udah tiknaru bau ni ubala syak sakmartna hajan jong udah ublay. Udah usim kisim, utrai kitrai. Ubawat hadin bau layap. On poi sala kahima. Bat hangta baro ubalayap on yo empat. Dan menurut bakali. Kisngo kumno ka theology jong ka jinget Kristan ka jong pi bat une udah kan ubala syak narfna. Kaya hap mo kata ka jinget belay
Kata ki adong niam ki jong pi. Bat ke jing yo jing pen im ai jong une urunar. Laban ong bu ni usiyo rum to. Ndai bu shulet drung hidala de pem laban ong bu le drung to. Utrang Jesu. Wai tiket you. Utrang Jesu ndai tangkat ta. Udah betin. Udah yalam ya namar balai ong. Hakani kami. Mendon ringkat batnya. Haka paradise. Utrai jang ka paradise. Uai lat. Yau ni uba ndon lat. Baun poi siya ka jingsuk jang ka beneng. Amen. Kumno lek poi kan mau ban kren sepang ka hima ublay. Hakata ka jing kordit ka basok sat kata-kata ring mensiam rumla syo. Jing jingan, jing pang, jing so, jing tar, jing mong, jing ting, jing diao, jing blau, ki jing ki babon tan. Kuno lek poi ban kan mau kita ki aka baro. Ngangai ja pedeng kat kata ka kutlap. Une udah kaj ula puli ya ki jingthoh halor jong ka ding na. Man bau pai so Jesu uyo ibet yakini ki jingthoh. Yeshua han Nazarin melek Yehudi. Udah uju. Subhaya ubon puli. Nang ni syathe. Ketika kerteng Jesu, Yeshua han Nazarin melek ha Yehudi. Jesus of Nazareth, kings of the Jews. Jesus Nazaruz Rex in Davarum. Rex Yanavarum. Jesus Hanazar. Pet bhai ketika jingthoh. Kamdai ka basiya mudur. Mundai ka puriskam. Kadai ka balada tho shisha. U Jesu na Nazaret. Usim ki Jew. Une usatar mensim. Olas ngau tho shai. Bakato lakut ke jing im jong u artet. Ndan lat syo da kumway. Ndan jikermen syo. Stang ka jing yap kaban penkut iki baro. Tehaka ngiu mensim ula pai kloy sya kata ka ding na. Kabadan hajan. Badula yo ye ai. Amdai tangai ka jingthoh. Radai tang ka jingthoh dan kibat ong. Kalau siya tho afi. Mat bakla. Mat penyap yanor mensua. Kadang sakut saat ka jingthoh. Kajing long pre gidan kita gijing arta tin teng teng. Ha? Pipoi sa kasnong gibri empat jui ong ya pipa. Tho. Yat be chati kedau mo. Kedau tu ka lengtang jingthoh baru aro mo. Bau pnam. Yat be chati. Kayo gidan chati. Tang ba hapor pinang pet ka kriang kano krep. Ladap. Ndak keliru kimia sengutho. Jenjaran. Tukum joro ni. Hagadin na. Yeshua ha Nazaret. Melek ha Yehudin. To. Kali ka jingthoh. Let's say ula yo ibik tit do prek. Badu ternem. Haka por belasa nar pernah Jesu. Tang pakanang day tang ka jingthoh te. So tho. Umi tho itu gibuan ban pendat jadi si pairum. Dan rais ngap ya kane. Upet ya ka jingthoh. Upet slip so ne ubasya sa nar pernah haka te ka ding pernah. Bat ula yo iya ka man blay. Hallelujah. Haka renyeng renjot. Jong utau besar saat narpna lem hajan jong u. Karen yeng karen jot jong u blay. Jingem patar kamet lingkhoit kisah narpna. Wat yu temo jong u lapatan ong kitab Isaya.
Dakas nam ka batut na kita ki pansnyat sya. Ki bala penprung jubor halor ka salamat ka jong renjan daka jingjingem snam, daka jingjau snam. Ka kti ka kejat ka bala samtliu. Syarkai ban pet. Ki dak ja syak sempat. Ki ba menang syuk ban batai. Hanrei shi sen pet ye kekmat. But shi sen syak skore ka sur kren ka jong Utip. Utikna. Uskem. Une. Uday. Usim. Jonga. Amen. Tu wat la daw la mat la slem maka bakan jaman sim uni udakai. Hanrei aingo yo blay. Haki ki kentang ki bakat do jongka. Haki klip mat ki bakat do jongka jingim ka jong Ki kmat jong ki yo ban pule. Ya kita ki jingthoh halor ka dengkna. Kliak kelawan jingmut hau. Ba pleng uneu ba syak yap hang ne hajan. Uday uba kampla. Sngap hai ki ktien na kren ka ktien khasi. Andai uba syak peniap. Handai ngong ya pi uba syak yap. Une uba syak yap hajan jong uneu runar. Une tu uday uba kamper. Pek je hajan jong Handai uday uba syak peniap. Uday uba da IT la de. Si sao nete uday us emblay. Bat kat ba udang pech udang itu ya ka long mayan ka jong kat ba udang ngap iki kentien kelak ki bau Jesu pertah kala nang kta kalang dungat ya ka mensim jong kat haduk bau sngotik na hakita ki klip mat ki bakat do bau new day unong pen im ka perthai long sakat balong uniu rius niu la pendem yala de badula raikut ban pai sa Jesu badula yo ya ka jingpen ma lada kata ka dak jingthoh lada kata ka dak jingthoh kala ban pen ya kendo ya ka mensim jong uniu runar nganget kene ka dak jingthoh kalong ka ban ningkong ngaki rukom yalap daki dak ke babonjat kum ka surkren na ka radio ki dak jingthoh haki kot baki magazine ki bahar rukom ki film ke TV YouTube social media bat ki wei de mentangi pendankam lut i kita bar ban yalap sepang Jesu hendrai ka sin ka baningkong hakabala penbenar sepang ka jingpen im kepada Yesus Kristus kalas dang daka jingthoh nalor ka dingkna halor ulum Golgotha nga Shedhem nga sngongo bat nga kmen baka Golgotha kam day ka jing muddur jong obreo kam day ka fiction kumaki ong daka ktien pareng kaday ka ba don sisya kadingkna kaday ka bala jus peniap dusmon yakin ng kam snew bat ka don kaway ka dingkna ka bakam kerpang hakabala syak saknatna ukan rat ujonga ujongi o Jesus Christ bat nalor kata ka dingkna lapen bena ba ulong usim kijiu o patsya ka perthei amen bat kum talala ban penim ya ka mensim raitong jong une uleno tang namar badon batho sa pangu Jesus Christ. Ngamtip laan bu daki kenja angel ka si dan gini ki kanakai ki jokes mo baki ang ba ndlapoy sa beneng te uban up David apostol Petros lan yung don angel rang ba tingam tip la kan jasi shane em kumta ka Bible klam ong tang ba lilay mo ni mudur spang de te taray don angel ubashim interview yangi mo haswa bangin rung lingba ka kerdop beneng tan raitungin mudur baka don kum kata ka jing jurip ya uni udakat haswa ba unrung sa paradise to angel ulabat bat ka iPad tasi ingin ya imagine kam style gen mo isi mudur bat ka slate insya mo to sino fi strat chu fita
Nei pinang kwa na kumta du mau tho ta. Tiu angel ang. Ade. Pila da poi mo. Padai tu la kapor. Pila da poi mo. Tia tho yang ah. Kuno ba piyo ya ka jing penim ban poi sini sa bedeng. Tiu tau X dekat, mentau lo deu X dekat. Nga, dang wail hi pada kan? Nga. Nga sudua ibet, yau try jisu. Baun ken mau yang andau poi halaka hima jeng ngam sintip pun jubab word. Is ko khan. Angel. Kum ta pleng. Ti kum no fitip bo jisu dei ubala ban pen im pi. Tau dakat la kham melo mo menta. Itu hok ke pi mo. Jat la poi beneng mo. Sia tu hok le pi. Ngapuli ke Jingthoh. Ka ba ong bo deus im ki jiu bala tho halor ke ding pna jong nga sunget la kanget ya kata ke Jingthoh nga duai la ka duai ha bat mentang nga supoi la ka poi sani ngong amipi ka ba sulot berhat kata nga supule nga suduai nga supoi kibun kim salong menta kitu ki ba pinang mun sa poi beneng kim don sha with hell kitu ba pinang tharai kan ya poi beneng kini poi ning kom kon kublik ti pi kide kitu ki bala don but greater batch pi salong munta sapet no jisu itu wang ke nong krong khajana bat kinuti kiban sa poi ning kong ka hima ki beneng amen to angel pada sedang ban tho kan hakapat ipad mo nget ya ka Jingthoh halor ka ding pna utrai jisu to enter sak to dakai bong la kham slang la su thu la poi la kwa long dos no kan bu angel dos nga sarai de weini ki sinran mo jong jisu bala tho e to ka Jingthoh da tharai pi ong no de yonis pi mo tamangam da tikna te manga wangel wong ndai ndai se ti tharai Petros pi mo ba kham rang ba na ki shu ong to angel oni tho se u to le habalen ru dang sulen saka tho le se no pi ni tho ti dai da kai ong otemano het pa tho angel ong lada pi kwa tip hado kata de upilat ke uba pha tho ngam langeng nya upilat se ani wo kum ta tu angel balai feeling no wala da ublay upen don kam da ulau peniak ba me ding ban khot yo Moses da ukada ban yalap yo nong yo chulupa bat da ka do kha ban pen kelak ka bamut yo Jona hatu kan ayu ban pen don kam si Pilat ule la don lupa ke ikhtiar don breu bo ublay penem pen don kam amen habadei ka monjong ublay un pendon kam yano ru ngam tharai bo Pilat umut ban yalap sapang ka jinglong si mu jisu haka jing shisha upa tho kumta namarutmu ban pen her serngeu yaki jiu baro baladang don mano gibakam melade bagi dei ki sem un patar yaki lingkhot lengkai kumbau le mentayo jisu Pilat ula tho ya kata ka Jingthoh kum ka jing maham ka warning pen ban ublay pen kelaya ka bahkan long ka jing yalap ya ka jing pen im haleluya bat kala pen im yau dakat bat kala kanang yai pen im ya barok tinang pok kibadai hok ban sentuit bet shadujok namar ka gospel ong wa Apostle Paul ngalong kumne ku mengalong benta haleluya amen yana gizing tap fi yo pra namar ka gospel ngadon jinget benta hau trai namar ka gospel namar don manur ba yalap don manur ba tho don manur kiba Kren don manur kiba let ban bo ye ki Jingthoh namar kata kadaw nyenyek ban nyem uway ni ginong yalap ki bakraw tam
karibilat hakipor ki bakam shwa uday uta C.S. Lewis balaong balapan kala Kristan ya une andaula rangba ha ka kerta bat ka bakam pala kalong balapan kala ya hayeng mani ni da unong yalap hanrei da uway ubamnget blay bat utaw day utidi Weldon unong hikay ubastat bat ubapaw na baha hagitikipor laong baha ka way kasngi uneo Weldon ulaben niya ka way kakot kabayalap sa pangka gospel of Jesus Christ ulaben ulak kanto ang ani kato sa pang tao blay ubala syayap nakabenta kinong pop kumbaka da jasi siya bat kani kajing kanto kajing ben kajong Weldon kalapalong yo C.S. Lewis ba on twet bat on puson baha sa pang kabor ka ding na kat ado ba on daklak ka bamut sisendot wat klet ba ublay utrey hakirukom ki ba mayan bat ki ba kalak nganya tu ya pisa kawe kajing ya tu laong ba hakaway ka ri na ya ay kerteng mo kaba persya baha ya kanyam Kristan ya kajinget Kristan laong ba uway ni kita kirang ba sipay laibor yu uba unlet sakat badon set patok bet kembet ikitu gibanget how Jesus Christ but kurup no ika Bible but ban penjat ban datang ya ki Bible laong ba ulale ya kata ulayok kem ni ki babon ha ki Kristan ba ulayok ban kurup iki babon ha ki Bible tinakasngi siya kasngi upendon kam ya ki langrut ki jong ya ki sipay ki jong ban patar ya ki kot Bible namar bat ka jing sop kam ing ba mar da jing sop sne no te plat ka jing sop sne patar tar ba bat uneu bhai le yarap lem kan pen patar lem no mau kham khlan kumno usun ria Namarimat kidan ki Bible ki bala khamdan pui usun ria ndah ba usun ria banyat ika khmut utar da takaway ni kitiki slau le bahagam tu taban bread sinu kumklet hakata kajing ya bun kam uli tap haka plakut anda bala tap haka plakut ulaklet no ya kata bala dep thang ni kitiki Bible baro tikata ka kot ka jong uru ulabu no marba uday urang ba sipay ubabun ha ki jing riam ki jong ulaklet kumno kaway kasngi labon snem uyos ngo kaway kami yaw kun jong ba udway nakabenta jong haka kerteng Jesus Christ bat uneo rang ba sipay ulak kiyo ka jing ingkong ka bamlong breu syo udang mot badai ka lok ka jong kabalas dang ban muslia haka jing im jong uneo badang rit ban penkala Kristan namar kani ka lok jong mensuar badai ka Kristan ti nda habaw mot ban lek ban kenroy ko ngam tip bat da ka jing Kren ka jong ka ong asngotho ba kam tip shisha to ulek be chone khon jong badang khatway khat arsnem baru ong kumno matip ban duai naka benta jong haka kerteng jong uneu Jesus Christ baru uneu khna usay yete kot link na ong mar kaway kasngi haskul ki ong badai ban riam fancy dress uang bat ngashim ka kot jong pi ban riam ko musipay man ngakwaru ban long sipay ko mapi en ladep kata ka drama fancy dress tep ka kti ukna lap ya kata ka kot Bible ya ka slad chi slad jong ka Bible kabala dep kelan bahagam ni upen bet ya ka upule bat upoy hakato ka benta ka baong uno ubanget hao unam judge you jaro banget hao and caught ya ukono blay naba ublay siyam lapha ya lau kun kani ka pertay ban penrem ya ka hanrei dau ban pen im ya ka yones lai kan reu kan yo kalau yones ko nong ka bingkong kumnor kali ingat lang arsla yo ban pule tau kulung tau kena
bat uni urang ba ulet jurung ska kamera o khang ya kata ka kamera o play ka kharki jingkiet o pech ti sebeneng u ang mla ya khun ya me mla ya khun ya me pleng me deu blay shisha baru kala krista amen kaba ar ndan ktin ba u blay nang ban kren ndan ktin ndan dak Jingthoh ba u blay nang ban pule ban kren ban tho habau pilat ulah hukum ban tho halor kata ka dingna hakiti ki lai jat ki kentien sapang u jisu lai jat ki rukom kren ulah dapen kita pentikna ba barok ken la ban sko tho shai ya kene ka Jingthoh ka ba utawa halor ka dingna utrai jisu ka ktien Hebrew ki Israel kalong ka ktien jaka nyam ka mane blay hakiti kisni it's a religious language la ban ong ka ktien pareng ka ktien Latin ki nongrom pat kalong ka ktien sanhima ka babatay ya kaan ka sarkar hakiti kipor laban ong ya ka ktien pareng the language of governance but ka ktien Greek pat kalong ka ktien ka pule puti bat ka culture jong ka pertai hakitu ki jaka laban ong yaka bagalong the language of culture and education bat la penbena bau Chris ulong usim hakita ki laijat ki rukam kren ki kentin naka benta ki benreu baro haka pertai sisam dan kentin hakini ka pertai kabau blay nang ban kren Handrai ka jingkli ka ni kapor kalong la pios no nem ya haka ni kapor bat hato ti shaskor mo ya ublay Kren yang ki benta baro jang ka jingin udah Kren ru haka rukom kabangi ngin suk bat ngin sngoto tang baka jing kalong bangile bam sngoto ne bam sut nyo ya ki bon ki brio ki bakam smart ka pule ka kot kubor baje ki kot ka ni ka pertai banya ka bapusan ya ka ktin ka ba im ka jong ublay ki kam nyo kor ya ki Jingthoh jong ka ni ka pertai banya ki Jingthoh jong ublay ki kam nget ya ka ei ka ba don ha ka kot kubor menta ka sngi banya ka ei ka ba ublay ong sapang ka ni ka sngi ha ka Bible kat nungut nangi hang ni ki ba kam nget ya ka ei ka ba ngi pule ki kot kubor banyak ka ay ka Bible kaya tulupa sapang gini kisngi ki ba ngi im haka juk haka ba mdan ba buram sho ya ka ktin balaklay bonhi ki bam pepang kamut ayu kata ka juban lak ni kata kaya te juta re ublay jongi ulong ublay ubaskem halaka ktin ka ba kentang ka ba koy bat ka ba donbor baladangi kwa ban snowto ya ka ei ka ba udon ban ong yangi ngi don kam ban mlien ka ya Kren bat tang haki jingduai ne habangi pule ka Bible handrei ban pledging mut ya ka jing don jong wat habangi ya ngi yeng ne habangi train kita une ublay ubangi mane uang not ban ya Kren ya slok bat ni namaru nyo bangi long ki kun jong uhi Kren shai haka kitab Jeremiah kalau nong ba art kundai kada khot khat ar bat khat lai nang ta pin khot kerpat yanga pin wan banduai hanga bat ngan jubab ya pi pin wat yanga bat pin shem yanga lada pi wat yanga dalaka dot not jong pi baro hallelujah bon ki kraw perkhat bat ki riu shai ki ba wat bat ki ba puson ki Jingthoh jang ka Bible kim artatin baki dakla ki ba pa ha kleng satlak ka pertai hakini kisni ki kdo ba ublay uyale ban Kren shi yai Kren yangi ki ba I kumba ngila set kelut bat ngila tap matla dang mena kate gawi katayo ha Indonesia ki yo I hasahit beneng ya ka dur ka chong Jisu bat ya ka beneng ka bala play
Dan kiba ang MP, katuti ka day kabala siyale, kabala siya na. Photoshop. Dan ray, babon, ubalayo iya kato. Ulaya paktin ban jubab haki comment, jong kani ka viral video. Baen, ngiyo siya, kaja siya. O simpleng ubapelon, empat jia menoro. Mentau sedang ban pa, balai. Kajutang kajong ublay bat ubreu. Kalau sedang banyak kendo, scam try. Amen. Ladang yang pengo. Ladang yang betenghi ban jalong kelut, ban jalek matla. Ban ladang yang nep score. Shen ki basyirkai kin wan lap yang ayang ni. Ngila poi mentas kajing kordet ke bakrau. Baka Bible kaya tuk lupa. Stang lano ban wan jeseng kum ni, ban wan ban syong ban sengap ini ke Kren kum ni, kanum long ke basuk syuk. Ublay kenang ni ke lat, jong ke revival hub mentah. Kenang ba pi pin yo jingkerku, ba pi pin ngut pin bam kloy, ba pi pin yo igi jing mentoy. Namar sen kan sapoi kapor, kumula ongka kitab Hosea. Bahkan don kan nem sniu, syuk ya ka bam ka di, handre ya ka ketin ke jong ublay. Pinum yo syuk ya ka. Balai. Ensakang ya ka. Kan lompian ban keren Jepang u Jisu, ban yalap ya ka gospel u Jesus Christ, ban play ya ka Bible, ban ra ya ka Bible, ban pulih ya ka Bible. Wat hang ni ka ri ka jong ni. Dan na pedeng jong pi ki bang nginam sya da lei ru ba kanja kam ta. Ndan ba ap ya pi, ba pinda sya ma pi kanja. Ka bau blay ap ya pi ka long balada ka ja, pinde kumno. Sedang bantok ya ki jing shisha ka Bible hai mau lek liap jong ka dok nut jong pi hakani ka por let's say don manore mano nado ne ki bau blay u khot u kentu ya pi shaka jing shakri open kendo ya ka dok nut ka men sim jong pi u convict ya pi ba pin paino na ka jing im ka ba braya ki aka jong ka pertai syaki aka ki ba kenjabeneng ki ba kenjaben sim let's say ula ya sat bat pila slam menta pila chu boteng pila chu pen idau lada don na pi ki ba le kelut le matla kloy kendit ben rew ketia no wali sha bo syaitan nang ken oy ya pi But paino shalau blay. Swabakan dir tanya pi. Lada udakaj ubasatar mensim sat. Uyolaj tang namar bau puli. Yaki dak Jingthoh ha ka dinkna. Ha ka klip mat ka bakado artet. But mentau syat kemen deka jingrisa ka bakrao. Ha paradise. Namarun nong pen im jong upelaja balay ba pi penslam. Nasir ba yung adan gitu. Kiba yung iting Kren. Yaki dak ublay. Hala ka jong ka jingim. Hala ka jong ka jingya. Linti ka ba kanjaman sim ka jong pi ka spiritual journey ka jong pi. Hadray kiba buteng pat. Sakarangay ayuri. Hakabaw ksud ulayo bante ban kum ya pi. Fikin mau ba Jisu ula hikay da ka parsi. Siapang ka babet ka usambay? Handray tang kindiat na kabala bet ka sayso. Shispa siya. Handray upaw siya. Batlay paw siya. Namarbod usambahi. Uhap haki jaka. Kibambiang. Kibam sayso. Kisinran kila snowlingop ha. Siapang ka taga parsi ka jong Jisu. Bat kumta ula pensyay haki. Baw sambay utaw ka gospel. Bat ka kendaw ka taw. Ya ka doknut kibriw. Ulamaham, badon bon kiba yos ngau ya ka kubor. Handrai kim sempang namar kim pediang ban kok ngu. Kano jat ki kendau ka parsi jong ka babet sembai. Pikin mau? Kano teligom to? Sa. Ka kendau ha ka surok bayat lenting. Ka kendau ha pedeng ki syak. Ka kendau ka ba jendong namar badon du siap sudah bat mau. Bat ka kendau ka ba sayso. Naki saw tali ki kendau. Tang ka way ka ba sayso. Ka ba mot lai pawa
na ki donut ki badan ki ne ka jingaseng ken le bam sut nyo ya ka ktin balak lay menta handrai tang si pawa ken shaskor ken pentrekam ken pelong do ken pelong snam ya ka kejap ya ka ngut ya ka u Jeremiah ang bakaktin ka jong oblay kalong kabaw lahat day ban ngut ban bam kadbaw dang bam ka snyam makasintur handrai dalarung sati sakpo kaktang kajaw katanam na kadang tray da kabor ban wenglut ya kajakliano wala ka kitab jing penpaw ka Kren sa pang kababam ni kaktin ka ba in ka jong oblay lawan dalam knang ya pis ka ni kajaka daw man sim bakot ba pi pen bam pen kejap pen ngod ya ka ni ka balaklay ndai klay ni ubreu klay ublay ling ba ka di ka sukren jonga ba pi pen yo snow bat ka long ka jing kerku ya pi ong amen Watcha bagani kasni kanlong kabaset ikai kabasya pendep rukom kabasya pendep program hangne haka revival hub ngimdon program hangne ka revival hub kat bai pen kiu tra yangi ngilong kumta u jisu hi ula kentu haka gospel u lukas lanang prada kochipo la ai api ya ka jingtip ka bari sa pangka hima ublay handrai la ai haki weipat tangkum ki parsi knang bawat ladaki pet kinum yoi bat ladaki snapru kinum champagne kenau blay jongi uyai Kren uyai ken pam uyai ya slok bat uyai up yangi shahikai be teachable kongo obey but high kloy shau turn back to him ken mau don arngot kinong kamsniu ke bala sa narpna lembadu jisu away ula poisa paradise tang na marunget ye kidak Jingthoh haka dingna handrai ubat weipat uyo iye ni kidak Jingthoh handrai patiao salya u ben penban yau Jesu ba namar kata ungam jelop sendan halaka pok namar sutnyo ya ke ega bapau tingkreng hakmat ki pelo kmat jong pipat pirai kumno jit hi dalade tang ba jet no mentah wat boteng wat kengsting ya kan ka jingtit jingkang utrai Jesu ya ka donot jongpi mentah bat kumni no hi ngindwai try ngawan ban IT yigni ki khon ki shakri ki jongme ngawan ban IT yala dir ngapan ka snam blay ka jongme bakan long pla kan long mayan na pedeng jongi kne ka kti jong ka jinglong kenrat ka jongme ha pedeng jongi sandur tmai ma me yangi ku Jesu bangin snow si siya melong ublay jing ki kamba ublay jing ki jing le pla ublay ubanum ino yangi try ngawan ban wan jalam yigni ki khon ki jang me baro shenrang bat kante nado kini ki badang red ado kini ki balasan khamtam lele yaki samla ki jongi ki badang dan bon kalentia umau mer sung ka jing im udang kerhai seti sakmat hanrei bayo ki liat tang si tengpor bat ki ngat kumutaw dakat uba kentat ya me siya kadujok ding namar kim patiaw namar kim ken snap namar ki kenria nakajing shisha balong mame oh ko Jesu me day uta kajing shisha ka bakrautam ngawan ban IT yala de kani ka clip mat ngawan ban bread ban petlilut yala de kani ka por simti mame yang ilang baro dala de ngimla le klem mame ngimla le ringkat bat me don kajing kawai ba ringkat bat me don kajing risa ringkat bat me don kajing job try ngawan ban pan baka jing pen im kajang me kanang slay kanang kenrei kanang kersoi kanang long pla kanang long mayan haka jing im jikini ki khun ki shakri ki jang me o rasima kokora baya shakarayan ngila yale kai laslem ngila kensting laslem ngila si pendep rukam ka mani play kabusulong tang hakapor bangis ngo ya hap jingmut tang hakapor bangis ngo kelut kam tang hakapor bangis ngo del hap dei fi benet jeseng laslem tan klamlet andre hikay yang itry bangin tom ya ka bansi jeng ka protei bat bangin rung sa ka jili jeng ka jing ya dei ka jeng ibat me ban pelong ya me updeng jeng ka jing im ka jeng
ngi raikut ngin raidu nadu mentakas ngi layap la im me mendong udak Jingthoh haka jing im ka jonga ka jongi pau ling ba kalong renyeng ka jonga ka jongi pau ling ba kimat pet ki jongi pau ling ba karukam Kren ka akor ka dustur ka jongi pau tra Jesu ling ba ki jing tray ki jing kta ki jongi ki jing shakri ki jing mani blay ki jongi ai bengin long sisur sidur bat me walai sya yang iko kenrat bagin klet ya me ora sama ku koraba yeshe kese try shimti yang penkentang yang ni kapor bakan sulong bait manga bat mame bat mangi ndan niam ndan jinglek melek ndan kanatang ndan nia mangi bat me mame bat ngi subha pandem laki klik ki jongki kaprip laki kmat fokus hakni kapor tang sipor bo jingmut bet chapangu Jesu kat ba fidang kaprip laki kmat ki jongpi yo ubo uyeng kmat jongpi dei mau te bon yalam ne pisen em dei ni perlok jongpi tu besong ajan jongpi dei mau barakani kapor ukner kti shapi baru ang tuan hanga mapi baro ki batat bat ki bakia ka jingkit dengan penjam ya pi wan hanga ngayeng hakmat ka jingkang ngati jingkang ya ka do nut ka jing im ka mensim ka jongpi jaru ba yos ngau la dau play ngan wan ha u ngan ya khawai mit lem bat u bat uru lem bat nga come on la da pi don ka bakum kata ka jinglong ha ka do nut ka mensim ka jongpi kala dei por ya pi api pin IT ublei usu ong yang ka ka por badon manora mano hang ni ki bakwa ban jet ka ka clip mat ban IT la dei how Jesus Christ pila julet na ka jinga seng pila wan ru sanila kat tu kat ni por hadrai fim pat piang ya Jesus Christ kum lau nong pene mu jongpi ba ka ni ka clip mat kadon kani ka jing pun kendo po ka don nut ka jong pi umat sem ba khoi utit jing khang ya pi tada pi kwa ban IT ya la de kani ka por bat ban pediang no yo Jesus Christ ko munong pede mo jong pi wat ban slam peni dak ka bara ila ka kti ublain ker ku ya pi amen hallelujah ublain ker ku ya pi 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 baro ki bala yeng so bara ka kti ka mon jong pi kam saneng ra tang ka kti ka mon jong pi bat penbut yang ne ka jing duai na din jonga ong ko kpa jonga ong da ka bakham jam ko kpa jang yu ba beneng haka kertengu Jesus Christ nga playa laki pop bat nga pan bakas namu Jesus Christ kan sat ko janga nado na shinrong kle hado aslak jat tau tmaya ka do nut jonga nga kam kanti bau blay udei ukpatrai jonga ban ngalong kon jong u Jesu long unong panemu jonga bat kasnam koridor jong kasat ko jonga baru mensim bakut uyo lut jonga nado kani ka clip mat ngalong Jingthoh tamai ka kerteng jonga nado mentakas ngi la pendam haka kitab ka jing im hang te habeneng la da jasa kat bajaya nga ngalong jong u Jesu ngalalat na ka jing yap ka jing im komuta udakat aka ding pna ngapoy ha paradise nado mentakas ngi nga kular ngan im hok ngan im khod ngan ko ngu yame ko bless bon Jesus mamalapan im yanga hallelujah amen bo il kakti ke jong pingan penduai kerpang ya ping ni kapor bo no e kakti jong ping try nga wan ban IT gini ki khon ki jong mission rang bat kante nado kini ki bala san ki bala long ki men
But kilong rang ba akabakan jaman siam reki ba kloy ban yeng but ban rededicate yalade. Hado kito ki banang suwan mentakasngi. Hado kito ki banang su IT ningkong yalade kani kasngi. Shimti yaki ko Jesu. Sat yaki dakasnam ka ba koridor ka jang me. Lingke yaka buram. Bat yaka jing ya jan rikat ka jang me halor jongki na do mentakasngi. Reason dong yaki hakalong hok ti blay ka jang me kedup piam yaki but I bikin im na do mentakasngi. Hapne jang me. Haka Jingtum ka jang me. Walisya yaki kokan ra bakin kriya din nang ne. Hanray manado mentakasngi. Kilong bet ki jang me. Ki im yaka jing im ka batamay. Ki don ka jing ya day ka bajan bat me. Tranya IT ya iway pe iway na ki sankti ki bala lut ki jang me. Dari sumar suker mame yaki. Kerku yaki try. Penkup bor mame yaki. Bakin im tang nakabenta jang me. But syu nakabenta ka ni kapercay. Pelat yaki. Niki jing melin ki barim. Niki jing rai ki babakla. But niki jing sniw ki jing pensyoy ki baharukom. Ay bakin san na do mentakasngi. But bakin syakriya me. Net bat mensim. Nang penroy, nang pensoy, nang kerku yaki. But pelong yaki. Kajing syay akan ikapercay ka badum kat ni. Kilong ki jong me na do mentakasngi. Nga kerku yaki. Dia kajing kerku ka babahatam ka jong me ku Jesu. Hallelujah. Kaburam nga ailut siya me. Mensim akoit men yo alut yaki na do mentakasngi. Penslek penkerpang yaki syalade. Kilong ki jong me. Hallelujah. Amen.